Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Hadin baka sap yelek kai football jong utainam lingdo marshilong nakasnong nong klau kala ketik yaki bor penyat ka bhaichung bhutia football school hakapor bagi wan kmi yaka Little Stars Academy hau benai jemang ar hajar ar puar kabala penlong ru yakane ka school ban soy yaka kontrak ka sansnem on scholarship bat uni ukna But ban bo school ru yu Habana School and Junior College Nashik Maharashtra minta ke kenti sa uway pat ukhna yelek kai na ka Little Stars Academy ula syajit biang ha ka bhaichung bhutia football school ban lej pentebet ya ka kam yelek kai football bat ban petengru ya ka jingpule ha Maharishi Vidya Mandir School Hosur Tamil Nadu kabadai ka school kabaya teklong bat ka bhaichung bhutia football school uni ukhna ubala syajit minta udai ya ubala tip kerteng ku Ajol bin Karkeliang nakasnong Nongdom Eastern West Khasi Hills District bat ubadang puli ha ka class 8 bat uban sa kenjo khat laisnem kerta head coach ka Little Stars Academy uba Rick Springfield Nongdhar ulaya thu makidon saumut ki khna ki bala sha ji na ka academy ha ka por bawan ka bhaichung bhutia football school bat napdang kini ki saumut ki khna ya utainam lingdo marshallong lajit direct namadan kat baye ki laingut ki waipat lapha lai trial shwa bat ha ka bakut jong ka final trial ka bala long hanong ba shlong Ajol bin ula syajit bat ka bhaichung bhutia football school kala soiru ya ka kontrak ka basansnem on scholarship bat uni ukhna kakmi jong Ajol bin ka kong Lorian Karkeliang kala ai khublai kerpang ya ka Little Stars Academy bat ya ka school bat kala penparu ya ka jingkemen haba ukhon jong ka ula yo ban let pentebet ya ka jingele kai football kumba uang nun kala ya thoru baman ba ukhon ulat yalek kai ka julet senrang ya u bat ka kermen ba shisen ka sngi ukhon jongka un salong ukhlor yalek kai football bat un sayoro ya ka jing mentoy naka kam yalek kai football Nakaliang jong ka Little Stars English Medium Secondary School lingba ka headmistress kala kirkhu kerdo bat kala sneng la karau yo Ajol bin shwa ba unmi na po ka jilla ban late no sha Tamil Nadu u hebrit Ajol bin Karkeliang u baju yap big bha ya kurkom yele kai u khlor yele kai football ba paunam ka Argentina u Lionel Messi ula ai khublai ya ka Little Stars Academy bat ru ya ka school ka balaya lam ti u ban poi shakani ka thong ban ulia thoru ba un trei shitom shisho khnang baki jing ang no jang u baro kin orlong Nikong nga ai kublay ime ipa bat coach ino hikai bahing masan bat yaksko ki baju Christian bat amsin yang kardo bangala syajit ban let se Bangalore na kabenta ka school bat jinglek ka school ne hasnam arjar khandri ngasdang leka football hasnam arjar khannya bat ngajus ngotenar ban leka mai fi ngas ngotenar ru ban page football ha TV ban nga itnat kia ka rukom leka yang misi ngadap da ka jingkman ba menta ngala syajit ban let se Bangalore ban ngan trace tom ba jing ang nur jonga kan urla
Kong ngaso yu blay tray kenran mak njur pa jung ajal bin melak prat no ni pathai mat kunju kini hikai baya rap man nak kapon ti kuat ki mastama kelap tin ti gelam ti ni kun jonga bon poi kat seduk chani khathong ta kamju ri kini hikai ki bahayang san ki mei ki man para bikin kilok ki jor Bekechan lang yang benda senyang lang benda rap lang ka jeng don kam jeng ma ngalak benda hadu benda poi benda lek beni kun teman badon jeng elek ka ne badon ketrai senorang sek be teh masa kwa ben lek sendan hin ala de mangai tho ba don kasap madio hadin habut don jeng metoy mai ngai kuble ya ka academy ngai kuble ya ki coaches pan ngai kuble ru kumju ya ki head coach kinong hikai bar imei jong ya jolben ngadap daga jing sngo komen abang ayo sngo ba ya jolben in select no sha bangalore ban pin tibet chu ya kajing le kai football jong I ya jolben ide one of a very bright student de tang haka liang jong kajing pule bat kumju ru haba ya le kai ide idan ya khasap ba in ya le kai but ngakit bok ket riang ye but kum juru na ka school barak hot ngikit bok ket riang ba phi phin nang le bha ajol ben ngai scam ba phin le bha ki liang barak hot de tang ha ka football re ha ka jingpule jong phiru na ka liang jong school barak hot ni kwa ban pen pa bangi support e phi ajol ben but ni ken mai phi ki jingwa jong barak hot but ajol ben ngai ba phin le bha but ngai ba phin ken mau ken kamtam ye uble hagijing let jong phi bat ba pinum klat ken ya la ka shnong bat pinum klat ya kinong hikai ba de ki coach na ka academy ka ba phimi Ningkong nasoban pempau with I kuble ya ka Little Star Football Academy ringkat iki member baru ki badan hakatu ka academy golala ban saindur bat balala ru kumno ban pentre ya ki bide kumno ban kentiu habide ka kami le kai kham tam na mataki khna baru hi teng I kuble ru ya ki technical part nadu ki coaches prepare nadu ki age group ki khna red hadu ki khna bahe kibala ya no senyang sikade kumlo ban penbha ban ai ke ji kai ke bapaka namata jo kini ki hybrid ke ji ai khuble ru kerpang kale cheki kimi jong ni khna ibala kersian ban ibala bot hakti hakdian ban kersian yu hangno no budan ban le kham tam hi bai de ban amen sim ba kani ka kam ye le kai tina kaliang ke jonga ru kum head coach habide ba ka youth development program ngong let's say ban penpau ke jikaman ka bakrau ka ba sasisian ilala ban sei biang so we ni ki khna jongi uba we khna barang sudah ban lek hangte po Maharashtra bade na ka hi ka academy mat menta wan mi pau biang so ni we khna na ka shnong nong dom uban sale ban mi khmat hakte ke jaka ai jingpen ikai habai ba ka football ka ba na ka liang jong ka baichung Mutia Football School Kilawan how benai April hagani ke jaka jongi banwan manle ka selection trial kumta ka pelong iki ban ibet ban jiet nakani ke jaka jongi hadu saud ti na pleng jongi ni saud ban ya way wala de ban le po Maharashtra kila select you direct bon le direct po Maharashtra ti kala pelong iki gini lainot bagi basa bakin jiet bakin le ka final selection trial hasilong kumta kila pelong hasilong ha benai me bakut dong benai me ba kila pelong iki pat ka bakhadu trial kila pelong hadu lightly gisni kata nyo kra khandai tari ba hakani ka sin ka bakhadu kila pelong ya ka BBFS ba ka sashim we ding ni khna jongi ba kerteng wa ajol ben khar kaliang udang hap po karata khalai sna ban salek ban shong hakate ka school ba hangte po Bangalore ka ba kerteng ka Maharishi Vidya
Mander Kusur tena kaliang jongi ru kum gadak ke jing sokemen man pau apa dai jongi barohi tegi kitbok na mata ke jongu ba ke jing lek ke jongu hang tei kalong sisa ke jing kemen om tang yangi ke school yangi ke academy ndai kham tam hi ya ke yeng ke sem ke ba kimi marwe hi ma hadin ma ke jing club no jong kpa jong ndai kalong sisa le se ke jing kap domi ke yeng ke sem jong ndai kimi ko la shime ta ke jing long rang ba ba khamshim la salia ban kershan ni laki khon hang no kaliang ke baki kidan kum tak la pelong yaki bakin kio shibon hakadan ringkat kata ke soret ke joki kum tak la pelong sima yak ngi kum ki noi kai ki coach ki blai rap sisa i bangi me idan do jingkerman wal haba bon ki jing ki bangi kendo na kaliang ki joki rei kim jupen pau bon se ki jing rei ki kiu sprang man ai men si me laki khon langi ong haginu ki chal bakin lek ta ka dei ha bajana ni ha bajangai run re i be ki kershan be kim ju pendo mesti me ki kumta na kaliang jongar kum coach ringkat ru be don lang ni da so komen ban ai mesti no mata jungu bakani jing kershan jing mei ki bahayeng basam be silat nong ka kur ga jai baro bat kesinong lalong sisa ke jing ai mesti no mata jong ki ba penselek nanti ha ka dijaka bajangai na lai ngai kan long ke mo ke jing ja kham ta me kum kata ke jing long jongi ki khasi ngi judan kata ke jing snow Redmond Siang habang imi na le silam nong nadu sige jaka jongi ni kalau nong kendong ma rei ngi ai mensi mi pi nadu bangi don hi ha ki training ha grau ngi ai mensi pi bangi ju dei bandan kata ke inferiority ni kata ke jing snow hapo yala di rei apa pla syak jit hadu ba pelai ak ke keran ngi kalau long sisa ke jing kemen ngi baro ke bangi mla su ban puntawi ke jing kemen ke ba ngi yo kum ke ni ke por ke ba wan pau biang ba ke liter sa academy la la ban sei biang so we ni ki klor ban sawan mi pau biang pat hagi senang ke banbu adalah yo jingi kai ke ba tebet ba biang ba tepo Bangalore na habide ba kaliang jong ka contract hi kumba ngila ya keren ba ki academy manager ba de po Bangalore la yo ban contract iki tegila batai tegila standing contract pipa nomor ni khana on le ka on scholarship temut ulang sansnem te ki jinglot ki jingsap le sik ba bon hi la de ba tep na ni ka academy de kin don tang tu kat ni ki jinglot ke ba ki haban tip hi daladi rei ki babon hi kala kersyami dak ni ka akademi na bata jong sans nam te wan rei ki don hi kap tu kan ni ki kendon ki bala bu mo na ma bakla de ka professional academy te kala don ki condition nam ta ki khana ba ki haban la ban performa man le ka po system na kim la performa ki system le se ki la ba ban sawen ni ka academy